kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pigi parolok barwa hakini kapor ni priang subhai pi shakimat bakongsan jong katayo bat mga Stephanie Aldakar bat ki kubor kilong kumne. Umentri rang ba kajela ukonrat ki sangma ulalet banyadon bentalang ha kabanchimti ya kalama ha kasni penha perda no ya ka 38 National Games ha ka khatsau tarik urampang arja arsan kabla penlong halwani Uttarakhand lambat kiwede ki mentri rangba umentri korbari u Amit Shah bat ka president ka Indian Olympic Association ka PT Usha kila IT ya kalama sha umentri rangba kajela Meghalaya ukanrat ki sangma kum kadak ban penlong ya ka 39 National Games ha kajela Meghalaya ha ubanai rampang bat leber ha usnam arjar arpunyo ha ka shpauterek urampang arjar apsan ha ka por kumba khatwei khatsan minstep kawe ka kudam botiar jong u anuch bauri ka badon ha ka building Jovan Towers ka balalong try da ka kong John Manas ka badon ha sosun marpasha bat ka bata building kala kemding kansan bat baro kitiar ki badon ha po ka te ka kudam kila ingkong khat u try jong ka te ka kudam ubam shim kwa ban pen powder ulai thu baha ka te ka kudam kidan kitiar electronic goods but computer goods but ka jinglut ha ka ne ka jinging kala kot sha ki nyo pholak ai namar baro kitiar ki badon ha po ka te ka kudam kila ingkong lut baro habakli halor ka daw jong ka jing kemding ka te ka kudam ulai thu balashu antat bakala bandai na ka jing short circuit jong ki wire ki badon ha ka te ka kudam mario yo jing tep halor ka te ka jing ja na kalyang ki pulit penlep ding kilalet mar sha ka te ka jaka bantam no ya ka jing por jong ka ding sha ki wei pat ki jaka ha ka wei ka jing ja ka blaja ha ka khat wei terek urampang arjar san uwe unong samdut uladu no yala ka jong ka jing im hadian ka jing shaten ra ha ka kali ka basin ran ya ki he shipai jong ka Assam Rifles ha ka surok ba National Highway 6 marjan bat ka office u deputy commissioner ka Ribhoi district katkum katulong khubor na ki pulat ki blayo lum lai thu ba kate ka jingja kala ja ha ka por kumba shipho arpho bajem and step katba kate ka kunhon jong ki shipai kadang hiar sha kanong ba Guwahati ha ka ba lai thu ba utei nong samdut yau bala tip kerteng kum ujonga Bahadur Sunar nrup khnai snam karta nakashnong shang bangla ula jam kinsan shashilyang ka surak ba da ka bicycle kaba upendan kam balik samdut bacha tenra ha ka kali ka balai ka basinran ya ki he shipai ka badon yo registration number ML not sunway lai r kat hadu bakandalet bantenra ru yo divider jong ka surak ba bat bethai sundan ka shaka ka bana khmat lai thoru ba ya ute ujonga Bahadur Sunar ubla men saujur ha ka te ka jingja la penkit no sha civil hospital nong po na ka benta banyo ya ka jing sumar ka bakirke Henry namar ka jingjur jong ka jing men saw la penkit no yu sha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Medical Sciences Linikanigrims but ula khla no hisundan ha po ka te ka jaka a jing sumar nakalyang ki bor pulet ka thanat nong po kilara no yakatika kali ka batenra yaute nong samdut shathanat na ka benta ban punlong shusho ya ka jing tokit badru ban pendap ya ki benta katkum ka an ka Meghalaya Poultry Supplier and Meat Retailer Association ha ka khatpratrik urampang arja apsan klak kerpat na ka sarkar bakade ban tokit bachim khia halor ke jingkin no lumpisa ka kinhon uba wan chai kharshandi na ki kali ketsiar na berni hat kani ka kunhon klase madan bat kinno ba uba wan chai kharshandi uba kam yalade kum president jong ko all Meghalaya Poultry Suppliers and Retailers Association ulale bian da ka belum pisa na ki kali ketsiar ki barung shapo ka jila Meghalaya lingba ka berni hat Klem the don kanu ka jing I board na katanat Veterinary and Animal Husbandry Department ni wat na ka KHADC kumjo kani ka kunhon klong ba kani ka jing le bian uni ubreu kalawan ra ka jing jinjar ya ki pat ba kari namar tang na ka jing le bian uwe ubreu bat ni kising bahalang ki baula ai kerteng mau
kata ka bakuntop ya ka RBYF ka CORP bat ka HITO kala kiu ka dor TCR ki pat ba babuan balang bat ki badok basuk rukum jo kani ka seng kalai thoru bakadan kisaki satar bat ki kot ki sla ban pinshisha halor kani ka kambian kabla kata ya ka khayi CR bat penlong ru ya ki nong shong shnong jong ka jala ban mat ya ka jingkiu dor jong ki marbam kaseng kalai thoru ba uni ubreu lalom pisa hapdeng Apsan hajar hadu kalai pau hajar tingka naki kali pick up bat khandai pau hajar tingka naki kali KCR ki baher kani ka kunhon kala dawa na ka sarkar bau ba wanchai kharshandi udai ban shakem bat short toket katkum ki kandon an sangut ki breu kila do e no yala ka jong ka jingim hadin bakilamat ya ka jingja accident kablaja hakiwe naki jaka hasan kilo jong ka surak shalang West Khasi Hills district Superintendent of Police ka West Khasi Hills District ulong bakate ka jingja kalaja ha kamiet jong ka kharwei torik ubnai remphang arja option ha ko por kumba shipau sapsan shusho USP ulong ru ba nakaliang jong ki pulet kilayo jingtep bakawei ka truck ka bathli ka badon southly ki shaka ka badon ya u number AF ya ka ba unong nya omshim na tep kerteng katba kadang thumu banlet shashalang bat hadian bakalapoi ha ki binta jong ka san kilo ka than chalang bat ha ka jingpen hair stat banya klem da perkhat jong unong nya kala kendu no ya ka jingja accident bat kuwei pat ka truck sau shaka ka bathli ka badon yo registration number ML not prabi r sau khandai sau bat kala hap harot ka surak ka khubor no SP ka West Khasi Hills District ka long ru ba yowei na pedeng ki sangut ki belangat ha kete ka apot la tip ka teng ko urahul puwen apu arsnam na nong riangka shalang ba laingot ki wei pat ki bamla ban ithu barok la khlat hashan ka khubor ka ongru ba hadien kete ka jingja la penkit no iki baro shariang do CHC ba la pendap ya ka postmortem but yo wei ne kite ki samut yo blai thu ka teng la IT no she ki bahayeng asam ha ka khat artre uram phang arja option kalba yaki wei pat ki laingot ki dangsa na kabenta ban pentikena ha ka be dei bat kani ka jingja la register case ha shalang police station bat ka jing toket kadang ya chakhamat umarkius and marak ubade umentri ka sarkar jala ula ujor dak FIR ya ka wei ka shlem ai khubor ha ki rinsan social media kabla tep kumka the Garo Hills Times halor ka jing spin sapriang yaki khubor thok shphang jong u Baula Shapan Yap Haki Leno GNLA Haka Jing Ujor Shah Superintendent of Police ke East Garo Hills District Une Umentri ka Sarkar Long Bahaka Khalai Turik Uram Phang Arja Apsan Kate ka pitch Kalakam Thok Baula Shapan Yap Haka Kinhun Seng Leno ka Garo National Liberation Army GNLA Bat Kalashim Ya ka Jing Ket Kli Halor Kate ka Kam ka jing pen priang yakum kini ka jing tep ki babakla ka de ka jing pershang ka batmu ban pentiang bat ban yalam bakla ya ki patba bat ban penthot ru ya ka sokasan long umarak ha ka jing ujor jong u shu long ba ka ne ka jing pen mi ya ki khubor lam le ka bu ya ka jing ma ka bakraw ya ka jing shong sok shong shngan jong ki patba bat ka dei ban perking bha umarak ula kuntu ya ki bor pulet bakin penlong ya ka jing toket mardor bat ban pen ngat Haki kendon an persha yikitu ki badan kti ban pen sapryang yakum kini ki jat khubor ki babakla ula buru ya ka copy jong ka te ka post kum ka sakhi ban khanglat yakum kini ki kam thok haki por banwan ka the Garo Hills Times ha ka sngi palai kala kam thok ba ka GNLA kala penyap yo menteri sarkar ubedei ru UMLA ka William Nagar Umarkus and Marak ki bor pulet jong ka Ribhoi district hadin ka jingyo jing tep ka batikna Halo ka jing don jong ki breu ki basuba khayi drop ha ka te ka janmet ki la pelong ya ka jing khanra ha ki benta jong ka snong shangling nong po bat ban yo bat ya san ngot ki samla ki bla suba don kti ha ka ne ka kam ha ba kran chikila pathai khubor uba Jason Myrom additional superintendent of police ka Ribhoi district ula pentep ba kite baro san ngot ki samla ki bla yo bat ha ka te ka janmet ki de ki khna traishnong But nakamet jong kiti ki samla na yo ban kurup tangi ki thernya inject ka bapin ishai baki de ki breu ki bodan kti ha ka ban pendan kam ya udrak uba Myrom ulai thoru ba nakliang ki bor pulet ki la da ka counseling ya kiti ki sangot ki samla bakin la banlat no udrak haring kat ka jingle don lang jong ki bahayeng asam ba pentep ru
Bakinu-kinu ki samla ki belangop bat kwa banai na udrop kila bale panjing yarap naka one stop center ka badon marjan bat ko office u deputy commissioner Karibohai district dani shaki board pulit badru kumjo shaka social welfare department shosho nakaliang uba mayrom ula mahamru yakitu ki breu ki badan kiti ban penjat yaki khon samla da ka bashalan bian yau drop baki khmat jong ki board pulit ki pet kliau shaki bat kin ngat haki kendon jong ka an lada ki dang yai beteng ya kanika kam nang ni shakhmat te parlok da ki tu ki khbor ngila poino shakabukut kan hadu banginde syambiang hakawe pat katayo ni ai khuble ka por jong pi khuble shibun